Jingïaid lynti ban pynphriang ïa ka jingnang jingstad ha ka thaiñ Byrnihat. Ki bor pynïaid ka nongrim Byrnihat Presbyterian Secondary School ki la kynjoh sha u Mawmer ba 25 snem ka jingïaid lynti ban pynphyrnai ïa ki khynnah kane ka thaiñ ha ka jingnang jingstad naduh ba la seng ïa ka ha ka snem 1998. Ha ka 5 tarik u Nohprah 2023, ki bor pynïaid skul ka nongrim Byrnihat Presbyterian Secondary School ki la rakhe ïa ka Jubilee Rupa hapdeng ka jingiphuh iphieng, ha kaba la wan ban ai mynsiem da u Bah Sosthenes Sohtun, MLA ka Jirang kum u kongsan, ha ka jingdon ryngkat u Bah Victor Rani, MDC ka Jirang bad kiwei kiwei. Ha kane ka sngi ki bor pynïaid skul ki la pyllait ruh ïa ka souvenir jong ka jingïaid lynti jong kane ka skul bad la pynkup burom ruh ïa ki riew rangbah, ki nonghikai kiba nyngkong eh, ki khynnah skul kiba pass nyngkong eh na kane ka skul. La pynsngew ruh ïa ka khana naduh ba la seng ïa ka nongrim Byrnihat Presbyterian Secondary School, ïa kaba la seng ïa ka ha ka snem 1998, lyngba ka jingai mynsiem jong ka Nongjri Umsning District Education Committee jong ka Balang. Ha ka jingprat lynti kaba nyngkong eh da i Reverend S R Nongrum, ba la bam kwai dwar U Blei, ïa kaba la sdang shuwa na ka kyrdan Lower Primary ha ka jaka ba la ai sngewbha da ka dorbar shnong jong ka Lum Nongrim Byrnihat. Haba kren kum u kongsan, u Bah Sosthenes Sohtun u la pynpaw ka jingkmen kaba khraw ban ïadon bynta lang ha kane ka sngi sahkynmaw jong kane ka skul kaba la ïoh ban rakhe ïa une u Mawmer. U la ong ba ka jingnang jingstad ka dei kawei na ki bynta ba kongsan ha ka jingim jong uwei pa uwei u briew ha kane ka juk kaba mynta. Kumta ka jingdon jong ki shlem ai jingnang jingstad ka long kaei kaei kaba donkam ban ai jingïaroh naduh ki bor pynïaid skul, ki nonghikai bad kiwei kiwei kiba ïadon bynta. Wat la ki la mad shibun ki jingeh ha ka jingïaid lynti, hynrei na ka liang ki bor pynïaid skul kim shym la ran dien satia ban pyndep ïa ka kamram ban pynphriang ïa ka jingnang jingstad. Bad ka jingkynjoh sha une u Mawmer ka dei ruh ka bynta ba kum ka shlem ai jingnang jingstad ka nang ïai kiew ha kiba bun ki liang bad ba nang pynmih ki khlur ba phyrnai lyngba kane ka skul. Ïa kane la bynrap da u Bah Sosthenes Sohtun. La pynphuh pynphieng ruh ïa kane ka jingrakhe ïa ka Jubilee Rupa lyngba ka jingïashim bynta ki khynnah skul ha ki jingrwai bad ki jingshad bad kiwei kiwei ki program. Ki khynnah pule baroh, phim dei ban ai daw ba ngi leit ha ka skul kaba duna. Namar ba lada phi leit ha ka skul kaba bha tam ne kaba rem tam ruh, kam myntoi lada ba phim pule ka kot ka jong phi. Ka jingtrei shitom ka jong ki nonghikai ka long lehnohei. Lada ba ki khynnah skul kim trei shitom na lade, ka jinghikai kaba ki nonghikai ki ai ha ki skul ka dei ka kamram ka jong phi ba phin trei shitom ynda mih na skul ban leit sha la ïing, na ka bynta ba phin lah ban pynkhreh ïa ki exam ki jong phi lane kino kino ki jingpynkhreh ha kaba ïadei bad ka pule ka puthi. Ka jingkitkhlieh na ka bynta ka lawei ka jong phi kum ki khynnah skul kam shong tang ha ki nonghikai, kam shong tang ha ki kmie ki kpa. Phi dei ban don ka jingkitkhlieh kum ki students, kum ki khynnah skul phi dei ban don ka jingkitkhlieh ha kaba ka thong ka jong phi ka dei ban don. You should have your aim in life. Your aim should be through your hard work.